kamat kebalai bakamat kebakado bakumnongin wat yotrai kum kibangen kumnongin wat yotrai kum kibangen haga jingem gajangi wat yotrai dala kedoknon baro wat yotrai dala kedoknon baro narangi paimen pej naka kitab jong Jeremia kalau nong ka arp kumdai ka dekat ka bakat lai ka kitab jong Jeremia kalau nong ka arp kumdai ka dekat ka bakat lai bat pinwat denga bat pin syam denga haba pinwat denga dakat doknot baro hang nengui haba ngi wat yautrai dalaka doknot baro ngin syam kan yautrai haba ngi wat yautrai dalaka doknot baro utrai ukloi ban pen pawe laka jong jingim ga jong hangapi utrai kata ka de jingkular ga jong bangin syam kan yautrai haba ngi wat yautrai dalaka doknot baro ke jingkular ke jong turai bangin syam syau kai ke jingmot banwat yo turai dala ke donot baro kai ke jingmot banwat yo turai dala ke donot baro banwat yo turai dala ke donot baro ke ke jing snotho banwat yo turai dala ke donot baro ke ke jing snotho pakai jing em ke bangingi em kam daisu haka jing penyat ke jongi kam dai su ka jing penyai ka jong nahi kam dai su ka jing penyai ka jong pi henrei hakaman ka jong utran henrei haka jing penyai ka jong utran banwan yo utrai dala ka donut baro ke dairu ngi happen kloi ru ban IT yala ka jong ka jing em ka jongi how utran ban IT yala ka jong ka jing em ka jongi baro how utran u apostol Paul ukuran haka stiga jong usi sikinong Galatia ngala sanar pna yala de par ucisu ngala sanar pna yala de kata ka jing samkwa jaka do ka jong ya kata ke balong ge jong u kata ka ding pna ka jong Jesus Christ banwat yotra dala ka donut baro kare ka bangin wat ken yotra om shu akaman nga jong henre ka chipenyan henry kaman nga jong blay henry ka jabangin IT baro how try hagane ka sngi ka menta hagane ka por ka menta hato ka donut ka jonga ba ka jongi hato ka donut ka jonga ba ka jongpi kalawat si shane am yo try kalawat ne am yo try hato ka donut ka jonga ba ka jongpi kalawat ne am yo try ban hato ka ta ka donut ka jonga ba ka jongpi ka dai nem ka donut ka bo blay haba u pen u shams ko ba ka ke donut kabo blay upay ke donut ke janga ba jong pi kabo blay usham sngo bhai ka u blay usham sngo bhai ke donut ke jong debit haso ke donut ke janga ba jong pi ke ne sngi ke dainam kabo blay usham sngo bhai ka ke dainam ke donut kabo blay usham sngo bhai haba u upan u yoi ba ka de ke donut kabo wat shisha ya u yoi ba ka de ke donut kabo trai usham sngo bhai ka kedonun kabo trai usham skobhan kedonun kabo wat yo trai bat kabo trai usham skobhan kam nei kedonun kabo wat ya kana ke perthai kam nei kedonun kabo wat ya kano jangan ke perthai henrei kedonun kabo penren hakmat jong belai kedonun kabo penren hakmat jong belai kedai kedonun kabo belai usham skobhan Kadi ka doon kabawat yautrai ka doon kabasngoren. Lalo ni paiben pe nakasiga maning kong Petras kalau nang kabasan ka dekat kabanreu. Siga maning kong Petras kalau nang kabasan ka dekat kabanreu. Hang ne kong to pin penred ya la de na markata. Hapo kakti ba krabor ka jong belai. Ba unyo pen kraya pi hakaya babet ngin penred ya la de hakikti bakrabor ke jong belai ngitip ha bau belai u yele persya ya ka donot ka basngo kraw u belai yele persya ya ka donot ka basngo kraw henrei ai ka ta jingai ai ha ka donot ka penred ha ka donot ka basngo red akmat jong
Kadonot kabawat yau. Kadonot kawandam hakmat jangu. Kadonot kabapenrit hakmat jangu. Kadonot kabapenrit hakmat jang belai. Kadai kadonot kabawat yau terai. Kadai kadonot kabau terai usyams ngobha. Kadonot kabawat yau terai. Kadai kadonot kabakhoi. Kadonot kabawat yau terai. Kadai kadonot kabakhoi. Kakitin nga jong belai kaong sok kibakhoi hakadonot. Lada ni pai ben nakas gospel jong Matthias. Kalau nang besan. Kadipat ke bapa sok kiba khoj ha ka donot nabakin yoi yau belai sok kiba khoj ha ka donot nabakin yoi yau belai ka donot ka bo belai ka bo wat yo trai ba ka bo belai usham snobha ka de ka donot ka bo khoj pat ka donot ka balai ka donot ka bo trai ka bo wat yo trai ba ka donot ka bo trai usham snobha ka de ka donot ka ba sei so ka donot ka ba sei so Ujisu ang napiyay ne hanga pin say so ashibon. Ngin say so ashibon. Kadonot kabawat yo try. Kadonot kaboblay usham sobha. Kaday kadonot ken kabasay so. Kasipos kinong Galatia. Kalanang kabasan kadakat kabaarfuar kakran spangkiso jong mensim. Kadonot kabawat yo try. Kadonot kabotray usham sobha. Kaday kadonot kabasay so. Kadai kadonot kabaseso hado kadonot ka jang mga jang pi kadai kasi kalawat na am yotran kadai nam kadonot kabotray usham sobha kadai nam kadonot kaboblay upan usham sobha kan nginiyet ila ka jang kadonot ka jang kadai kasi nginiyet ila ka jang kadonot ka jang kadai kasi hado ka jingem ka bangangem Hado ka donot kabangangan don. Kadainam ka donot kapapan snobha yo belay. Kadainam ka donot kabawat yo belay. Nega ka donot kabawat yung ka pertay. Nega ka donot kabadaptang na kanika rongpong sa kanika pertay. Nega donot kabadan ni kataka jing ubi sa kanika pertay kabamdan ni ka jing ubi ka jong kres ka. Nginiyet nila ka jong donot ka jong yung kanika sing. Namabawblay. Ukloy ban ay ya kataka donot. So ka jing tip ka jongi yau. Namal bau kloy ben ay ta ka donut bangin tip ken yau. Hato makada ka donut ka jang apa ka jong pi. Kala kloy nam banwan yau trang. Kala kloy nam banwan yau trang. Namal bau blay ukloy ben ay ya ka donut bangin tip yau. Ka kitab Jeremia arpusaw kalau nang ka dekat ka banyaw ka keran ya kata. Ka donut ka bau blay ukloy ben ay bangin tip yau to ay ba donut ke jang ba jang pi ka sni ha ka ka por ngin yet ila ka jang donut ke jang ni ha do ka long nam ka bawat yo try but ka day nam ka donut ka bo try u shams ngo ba shobangan pen kot e ka jingkran ka jang u mel fisher u yo ya ka ay ka ba u wan u mel fisher u yo ya ka ay ka ba u wan Ya ka ay ka ba upelut por hadu kat nriu teligi snam upelut ya ka por ka jong uban wan ya kata kesiar uyo ya kata usham ya kata han rehden ka jing klat do ka jong hadin ka jing yam do ka jong sham la yo ba le ra ai ruam rengkat ba tu sham la ai jing man toy ai ruam ni ka jing em ka jong ha ba u yam do kam sham la pen em ni ka jing em ka jong kata kesiar ka ba u yo kan rius na mo pelot e kak por ka jong ban lejwan kam sham la pen em ni ka jing em ka jong sham la yo ban ra rengkat ba tu ri ka kten ka jong blai ka khot engi ka pen engi ka lenti bangin wat yo trai kat bangin dang la ban sham pat ban khat ker pat yo kat bau dang hajan ban wat yo kat bangin dang la ban sham pat ban khat ker pat yo trai kat ba udang hajan Namar baka dong, namar baka day, ka bam jukut nam ta ka jing ka jang ka jang pi. Ka jingwat ka jang yo trai. Ka jingwat ka jang yo trai. Kam day ka batang sipor. Kam day ka bam nan man ka bam dan siman toy. Han ray ka day ka bam jukut na ka manta ka jang ka jang pi. Ka long ka bam jukut na ka manta ka jang ka jang pi. Nakten ka jang blay ka kantuy ni.
bangin wat shwa yu bangin wat yu kat bagi dang la ban sham pat ban khat kat pat yu kat ba udang hajan kene ka por kat pat i presim ya ka bangin lek ban rai lang tu ke jurai ban khoi ya ka do not chonga ngin rai ngin jit ela ka ngin pusan ela ka jong jing mot ke jong ngin pusan ela ka jong ke jing em ka jong he kene ka sni ka benta ngin phai ban pe ela ka jong ka do not ke jong ka jong he kene ka sni ka benta hato ka dainam hato ka long nam ka do not ka bala wat yo trai ngin phai ban pe ela ka jong ka jing em ka jong he kene ka sni ka benta ka dainam ka jing em ka ba wat yo trai ka dainam ka jing em ka bo play u shams ko ba bo pe ka jing em ka jong pi u melfeshar u yo ya ke ba u thmu han re kam shim a jing hun kam shim a jing sop kam shim la pen em ya u han re u blay khat engi bangin wat ken yakata ka bam bam chu khat bangin wat ken yakata ka bam bam chu khat ha ka jing em ka jong pi